Ngi ai ngu pat yu play hakani ka por kami don lang kumni pat sachisin ban yu sngo ban sngap ya kan ni ke jingya puson lang lembaga ni ketin ka bukhu ka bekentang ka jong play pria supaya pilang parok ki parlok ki baya pait lembaga ni channel juga good news tv ublain good kui pi haba pidon ha ka bakum ni ka por ban ngin yo ban ya plejumur lang lembaga ni ketin ka bukhu ka jong ublay hakan ni ko por yen yo ban ya puson lang halor ka wei pat ka phang pat ka ta ka long ka jingim ka bayo mat ya ka jing pen ko bor ka jingim ka bayo mat ya ka jing pen ko bor ya kan ni la sang nong rim naka gospel ka kum jong Lukas ka lenong ka ar pusau ka khot ka basau po khandai a gospel ka kom jong Lukas ka nong ka ba arpo sau ka khot ka basau po khandai ya puli ya kini ke ka khot na tin ka jong blai ka ba ong kum ni hakmi ru ngapha hapi ya kata balakular ukpa jonga Henry P to ya shong hakan nong ba Jerusalem tat onda on penkup ya pi da kabor na jorong kita kelong kitin kijong trai jongi uji sukris ki baula keren hakisen ran jong u langi puli ya kaniga benta na kitin ga jong blai na du ka dekhot ka balai pun riu jong kaniga lenong ka bar posau ka gospel ka kum Lukas ngila ban yu ba kani ka de ga jing sham ka ba khadu ka ba Jesu ule sham bat ki khat wengut ki senran jong u hashwa bon sakil no shabeneng hadin baula mi pat na ka jingtap ngila ban yu baga jimi pat ka jong trai jong yu Jesu Christ kalalong nga jing pen skampat ya ka jingai jongki bat lakhot pat ya ki sha ka jing long senran ka ba shisha kani ka jing sham ka ba khatu ka ba trai Jesu le sham bat ki khat wengut ki senran hadin nga jimi pat jong u ngila ban sham ha baro asautul ki gospel bat la tho ru bat ka yasno ru bat ka benta ka ngila ban sham haka kitab ki kam ki apostol kalalong ka baningkong ka dekhot ka ba henriu hadu ka ba pra ngila ban sham ka gospel jong Matius kalalong ka ba pra ka dekhot ka ba khanriu hadu ka ba arpo ipuliru ka gospel jong Marcos khanriu lenong khat sao hadu khat pra ka dekhot at kum juru ka gospel ka kum Yohanes kalalong ka ba arpo ka dekhot ka ba khat khandai hadu ka ba arpulai laban syam yakin ni ki benta bala tho shai habur sau tu lagi gospel lam ka kitab ikam ki apostol yakin ni ki benta ka ba kongsan ka jing syam ka ba khadu utrai Jesu ba ki khat wengut ki senran ki jong u hashwa man sakio no shabeneng haka gospel ka kum Lukas bat hakini ki waipat ki gospel ngela ban yu potra Jesu hagan ni ke jing syam ga bakat du ai ya kata ka hukum ga bakrau tam kata ka great commission ban pha ye ki senran baken lek shika prathai na ka banta ban sakhi ye ka kerteng ga ju kum tau Chris u balami pan Henry ladang ipet ka gospel ka kum Lukas kani ka hukum ka bakat du ka potra Jesu ai hakisen ran ka compare na kini ki weipat kani ka bentang ila ban yu bau Lukas shim kedo ya kata ka jingpha jong trai Jesu la ni kata ka great commission kumangila ban sham haka gospel jong Matius bat ha u Marcos kumju Henry hang ni ngin la ban yu bau Lukas u kham keren ni ka weipat ka benta ka hukum jong trai Jesu maka ta ka long bakin yai shong hakan nong ba Jerusalem kumbala puli na tuga lenong ka ba arpo sa ko khot ka ba saw pu kandai ila ban yu iru
Ba Lukas bat Yohanes kidon ngajing Yesrim ngajing keren jong ki syapang gani ka hukum ka bakat du ka bautra Jesu la ay ki senran bakran syapang ka jindon kam ban yo mat ya ngajing penkup da ka bor ka balong daw mensim bakhui nama kata ngelaban yu i ya ngajing shisha baki sao gospel lambat ke kitab kikam ki apostol ki pendi shenai ke hukum ke bau Jesu la ay ki senran syabon sekil no sebeneng kalong ke hukum ke bapura ke bacanai bah pakata kalong balapha yaki ban lech ka perthai ringkat bat ke jing pen kubor makin lech ka perthai om kum ki priu ki baklam kan nu ke jing pen kubor ada kejing pak utura Jesu. Syabon sekil no sebeneng. Wai ke hukum ke balong ke bapura janai ne ke benta jongki. Makin lej sika perthai. Ringkat ki beriu ki belamat ya kejing penkup bor da umensim bakui. Kumta kumbalaong ke ni ke pang ben ya puson lang ke ni ke por ke long. Siapa ngajing im ke bayomat ya kejing penkup bor. Kumbangilah puli nak tu kat khot ka gospel kat kum Lukas kelong ka bar posau kat khot ke basau bukan dai. Ka jingkeli ka bangila ban keli kelong kumno on yo mat ya ka jing pen kubor. Kumno on yo mat ya ka jing pen kubor. Ngila ban yu i kat kum kat tu kat khot ke basau bukan dai. Ka bau tra Jesu ong ya kitu ki kentin hakmi ru ngapha hapi ya kata ka balakular ukpa jonga Henry pi to ya shong hakanong ba Jerusalem tat onda on penkup ya pi da ka bor na jrong nyui hang ni ba utra Jesu bu ya kani ka kendon ka condition ngelaban ong ikentin Henry banyo pediang ya gajing kular jong kupa Henry don kam ai badai banle utra Jesu nama kata wong iksenran bab on yo pediang ya kata gajing kular ke jong kupa bujonga Henry pi tu ya shong kanong ba Jerusalem ikan ma gajing kular kupa balakular ban pha ya jing pen kubor ila ban syam na ka kitab ka berim ka testament ka berim ni puli na ka kitab Joel kalanong ka baar ka khot ka bar pu pra hadu ka balai pu ar ila ban syam ka ni ka benta jong ka tin ka jong blai ka bethu hangi kum ni dikan ja hadin kata bangan the buk ila munsim halo ka do baro bat ki khun senrang bat ki khun kan thai jong pi kan ya tho lupa ki taman jong pi kan pos niu ke jing pos niu ki samla jong pi kan yo i ke jing i tho pau ba halor ki sakri senrang ba halor ki sakri kan thai ngan the buk ya lau munsim ha kita ki sngi katakan kalau ngajing kular ke jong kupa bala kular nadu kapor ke bamin berim Badikan neru utra Jesu la penskam. Kejingkular jong uban pa ya wepat. Unong pentingan unong pensat bor. Ipuli ka gospel ka Yohanes kat sao lanong kan riu hadu kat nyu ka dekot. Kelanong ka ba kat riu ka dekot ka ba henyo ter ki dekot. Ila ban yu i utra Jesu upenskam kejingkular. Bon sawan pat wepat unong pentingan unong pensat bor balong mensim bokhu jung uplai kum ta ban yo priang ya gani ka kular ka don ka condition ka kendon ka putra Jesu la bu na benta ki senran wong Henry igentin Henry idon ibenta ban kedo badai banda le ya ka ai ka badon kam haswa ban yo mat ya kata kajing pen kubor kum tau tura Jesu wong iki senran Henry pi to ya shong hakan nong ba Jerusalem
Kisenran kila yomat ia jing penkobor. Kadau parok kalong kila pendap kila bot ia kani ka condition lani ka kendon ke bala ai da turai Jisu. Ubala kular. Penyomat ia jing wan orlong sisa ka kular ukpa jonga. Pakai jing penkup kepada mensi mukhut kabor najro. Kabading kong kabakila le kalong haba ken yo priang ya kani ke jing penkup bor kalong. Kadai ke jing ko ngu ya ke ai kabalaong da utrai Jisu. Ka jing ko ngu da ke ai kabalaong da utrai Jisu. Kisenran haba keleo i shana yo konrat chongki ubalami pat. Lapan skam yaki bauni udai shisha ukun jong ublay baem ubala mipat bala job pika bor jong ka jingtap bagai jingyap. Uni kan udai utau Chris ubala mipat ubala ai haki ya kata ka hukum. Bakin yai shong hakan nongba Jerusalem. Pengilaban UI bagi senran habakila UI shana bauni doi shisha ukun rat jongki ubala impat. Ublay baem ublay ba shisha. Kila pedang ya kani ka ketien jong u. Bat kita ko ngo ru ya ka ai ka bau loong. Ngilaban UI nama kata hakani ka ketien ka jong blay. Bagi senran kim shim ada tien shu. Kim shim don shu kanu ka jing long ka ba arjing mut apa deng jongki. Kila pedang bat ko ngu ika hukum ka jong kunrat jongki. Kila yai shong ka gentien yai shong ka dei ka gentien ka botra Jesu ong haki ba ke dei ban yai sa akan nongba Jerusalem. Kim dei ban ja dalai ru em, kim dei ban pep dalai ru em. Kindapen tikena yala dei ka bambut. Habong yai shong Penti kenapa? Bakin yaisa kim day banja. Ini kedai ban yai beteng, ban yai don, ban yai shong, ban yai sa. Hakat temple ha Jerusalem. Baki senran kilalek kumta. Ong gaktin gajong bleng ipuli Lukas arpusau lenong gadkot kabasan pulai. Kila don ru klem daput hakat temple ong gaktin gajong bleng. Ipuli ru kikam ki apostol, iwai lenong kat ar kat lai kat khot. Kelong ka ar kat khot ka baningkong, ka pen i ga jingko ngu jong ki senran. Ye ka ketien bala hukum da kun rat jongki. Ong ki digi benta ka kitab kikam ki apostol, ba ki senran bat ki wai pat kle don lang ha Jerusalem, ha ka wai ka jaga. Kani ka pen ishai kadar ba ki senran. Ki kongu, ki pedang. Jika ka hukum balaong daw turai Jesu. Ay kataken kala penlong yaki bakin mat ia ka jing penkubor. Kabadaw mensim bukhut kumbala kular daw turai Jesu. Habang ipay sa kajing jongiru kum gikun Kristan. Ngilangit, ngila syakri yaw turai Jesu balami ipat. Ingin mahu putra Jesu ru ai hangi ya ni ka juk ka hukum. Bangin yo mat ya ka jing pen kubor ka batau mensim bakhut. Baga hukum jugu ka long ru na ka banta jongi bangin yai shong ha ka nongba Jerusalem. Ka nongba Jerusalem ya ki jiu ya ki senran ka por jong tra Jesu kadai ka santa ni ka pedang jong ka jing maniblay. Kajing syakri, kajing pendap, yakin nyam kirukom baro. Kadai kebala pendap balale akat temple ha Jerusalem. Ki jiu kinget bakan nongba Jerusalem kadai kan nongba jong ublay. Kebau ublay ushong, ublay udon, ublay usyambat ki. Bakadai kejaka bakin pendap ya kajing kenya aingu, kajing kenya mansat yaki pop jongki. Kadai kejaka bakin syambat ublay jongki. Kila mas notu bagi jiu bagi senran kumju. Kila banyak konek ni banyak snok bau blay. Hakat temple ha Jerusalem. Jengiru kum kun Kristan. Kanong ba ka temple Jerusalem.
ngidon haga jim majongi kabaman kasngi kala balong ga jaga kentang ga bangi ju syakriya ublai ki ying ga kentang khu ki jong blai ki ying mani jongi ja bangi ju let man la ga tayo haga sngi ga kentang ga jong utrai hakimit ju syakri blai ga bangi ju let don ki ying mani ki ba pli man la ga step ki ba ngat ki ban let ki ying ga jong blai ban shong ban yasham ba ublai jong ki kata ka dia cakap ka kentang ka bangi yo ban syakri yo ban syam bau blai kalau balong ru ka jaka ka bangi syam bau blai lagi jong ki ng sam ki jong ka bangi pelut por ban syong ban pai ban sno ban connect bau blai jong ka jing perkhat na ka banta jonga ban da ka banta jongi kum ki khun kristan ka long hatung ila ko ngu ne em ban le ikata ka hukum utra Jesu ban yai shong haka jaka gaba ngi sham ba ublai jongi ban ai ka por ban slok ban yai ne ban yai don ki por baro ban ngi sham ban ngi sno ba ublai jongi yem padang kini juk ki jing pun kam ka shabangi pai Yipun kam haki yingi sam jongi man la kasngi man la khlep mat dang step ngila kingi pendap ki kam gi babon isya mare torok hisngi hadu bendawan pai men mir ngem don por kata ka diga juk ka bang iem kum gi khun kristan in perkap hatu ngi don ne em kapor ban shong hasnda jong blai ngila ko ngu ne em da jisur men sim ban pendap ikan ka hukum Kau tera Jesu la ai bangin yai shong gan yai shong haka jaka ka bangi juat yau blai haki por baro kala balong haki ying ya bagan tanghu ke bangi ju syakri yau blai kala balong haki ying sam jongi ke bangi ju slok bau blai hatu ngila ko ngu ne em ban pendap ya kata kabas ngudia kolong bun ngim ken mau ban pendap ya kan ka hukum ban ko ngu ai ke botra Jesu nah kata kadau ngilong ki kristan ki ba klambor namar ngim shim la le ko ngu ai ke botra Jesu lo hukum yang ni kadon kam nama kata kumbaki senran kila ko ngu ai ke bot Jesu lo ai ke hukum haki ai bangiru bangin mat ya jingim ke bala pen ko bor in ko ngu ya ai ke bawah tra Jesu ulaong yang i bagi deban le ka benta ka baar ka bang ui bagi senran kilamat ka jingim ke bala pen ko bor kalong kila le ya ai ke bala hukum dau trai jongi uji Yesus Kristus kila le ya ai ke bala hukum dau trai jongi uji Yesus Kristus habau Jesu la ai ke hukum ya ki senran ban yai shong hanong ba Jerusalem kamut bau ong yaki baken chu shong klam le ai kamut baken chu shong tia thai kamut baken chu shong klam kam klam jam ken chu ap bai degong klam dale ya kanu kanu kam ap bai tat ya ta kapor ka ba umur simokhui un shuwan la kawan hi haki Henry ka ai ka bang yui baki senran kila le kalong bakat ba kidang yai shong hakatakat jaka hakan long ba ha Jerusalem ong ka ting ka jong ublai kila da penlut por ha jing mani bat ka jing syakri ya ublai kata keng ka ba kila le kila penlut ika por jongki ban pai ki khamat banyak slok padu blai jongki ipule biang ka gospel ka kum Lukas kalong ka bar pusau ka khot ka pasan pulai ong ka ting ka jong blai kila donru klam da put aka temple kida yaro bat kida ya kerku ya blai amen ong ka tin ka jong blai nantagi puleru ya ka kitab kikam ki apostol klanong ka baningkong ka khot ka bakhat sao baki senran kila yai ne daga wei ka jingmut haga jingduai
Kini ki pen shisha syai kedar. Bagi senran kim sim la syong klikti. Kim sim la syong tiak thai klam le kanu kudu kam. Kat bagi dang yai syong kan nong ba Jerusalem. Rekat bagi dang don hang ta ong ketin ke jong blai. Kila penlut i kapor jong ki. Ban mani, ban yaro, ban syakri yau blai. Dia katakan bagi jing im ke bayu omat, ia jing pen kubor. Kada jing im ke bayai ne, ka jing im ke bayai im. Ka jing im ke ba im ban mani ban syakri yau trai jong. Kada katakan ke bagi senran kila le. Kila connect, kila snok baru blai jong ki. Man nak ka kelemat. Lama ka jing yaro, ka jing duai, ka jing syakri jong ki. Dia katakan ke bagi lamat. Ia ka jing pen kubor, temen sim bukut. Kum ki khun Kristan ru abangi pai ka jing im ka jongi. Yang kan mau. Bagi jing im Kristan ka bamat ia ka jing pen kubor kam dai de ka basulong Kristan. Klam le ai. Kanwan la kawan hi hangi. Bunsin kum ki khun Kristan. Kajing im bajongi kalong ka bangi syu im la ka im. Kum balong ki wei pat ki bom ngej. Kum balong ki wei pat. Pelam-pelam klam dong ngajing per. Kum ta ki khun Kristan ki ba syakri yau blai ba im ba blai uba shisha. Ngimla bawan ra ya ka jingkala. Ngimla ban long ka jing im ka badon ngajing kta ya ki wei pat. Kumbalong sakapat ngilong ki Kristan ki balong plem-plem haji im bajongi. Kalong go boong u angel u balakran le boyo anis haka balang halau di kaya. Dipuli ka kitab jing penpau kalanong ga balai ka thot ka bakatsan kan riu. Balakran jangan ni ka balang halau di kaya. Bakalong kata ka balang ka bakriat ruem, shit ruem. Hendak ka balang ka basyusah. Kalau balong kum taru naga bantah jongi kum ikun Kristan. Gi im, gi langet, gi syakri yau niu play tam aga jing im jongi kalong ka bom don ka nu ka balaban don ka jing ta ka bor. Ya ki wei pat ki ba im saudong jongi kam tam ki bom pat nget. Hau try jongi uji Yesus Kristus. Dan yawat ka dau barok kalong. Bangila dono ka jinga sno jongi pat ublay kata ka connection jongi ba ublay kam simdon hapdeng jongi nama kata habaong yang ibangan long ki khun Kristan jadi ban le ek ai ka botra Jesu ulah hukum na ka banta jongi utra Jesu kumbolong ikisenran tu yai syong hakanong ba Jerusalem tu yai mani tu yai yaro tu yai syakri. Ya slok, ya sno, bat nga ki po baro. Kalong ka ju ka jingkot na ka banta jongi. Kum ki Kristan. Bangila ban long, kita ki bala ban kta, iki weipat. Lima ka jingim jongi. Kadai ka jingim, ka bale, ka ba ya sno, badu blay, haki por baro. Lima ka jing duai jongi. Lima ka jing syakri jongi. Ka bangi minot, im testa ban i ban syakriyo blay haki ying ga bagantang ke jong blay halaka jong ke ying kesam ke bangi don yes no bau blay man laka por kata ka day ka klemat ka bor ka bangila ban mat da shisha ka jing pen sleh ka jing pen kubor tau mesim aku jong blay kumbalong menesha kamat ngi im haki gini ki juk ki jing bun kam ki bahadu kata-kata kata makan ni juk ki jing mi jong gini ki teknologi ki ba bun jat ki bala pelong yang i bangin yesno bangin kambelet ka por kambun bakini ki tiar jong ni ka perthai ka badaman terwa na ka banta jong i bat i kelet ban yesno bat badu blay jong i kam tam makan ni juk perthai social media ki juk mobile ka bangi im manta kabas ngau shifting kalong bagan ni kan tu no e kapor ka babun ke jongi ban ya ka bangi ai kapor pan ya slok baru blay jongi yam la bas ngau tu abangi syong bakini kitiar
kum nu kapor ka mare kum nu kapor ka yai kam tam ki samla ki ba i ki ba bun ki ba la syate merau la ban ong hakini ki tiar teknologi jong kan ka juk ka bang im kim so tho shu kum nu ka mit ka yai kum nu ka sngi ka sap namangi la sya ban long kum kim rau jong gini kitiar kibakan ka perthai ka ban ai na ka banta jong ni ken mau ban perkhat kum ki khun kristan yo ba kini ki ba ka perthai ka terwa na ka banta jong ni ken long ki atiar ban tu no i ka por jong ni bagini sno baru blay jong ni nama kata ban long ki kristan ki ba mat i jing penkup da ka jing ka bor jong men sim bokut i don kam ban ai ka por ban ya slok ban syakri ya blay ban ya sno ba blay haki po baro jong ka jing im jong i lem gum ta ka jong kristan ka long ka jing long kristan ka ba klambor kum kan uksa ngela bandon ki bot like ki ba he power kan nu ki ying jong i la da ngim sim connect yaki ngim sim ban ya sno yaki bat ka source ni ka tenrai jong ka electricity ka light kini baro kim don dor ai ruem yen long kum gi shing ki bala terkhong kum blay kuran ho Ezekiel klanong ka balai panyo ka thot ka baning kong ter haba musim don hangi haba ngim sim la yesno ba blay jongi yen long gi shing ki bala terkhong nama kata ban mat ni ka jing pen kobor adon kam ka jing sno jongi ba blay ban le ik ai ka ba try jongi long shong ha ka temple ya slok ba blay thai shau blay yai im ban mani ya u hagi po baro kata ka jing im ka ba up kermen ba ka bala tikna ban mat ya ka jing pen kobor ila ban i hang ni ya ka jing shisha ka ba try Jesu pen i ya kisenran pakai jing im ke ban mat ya ka jing pen kopo ka jing im ke bayai mani ya try kata ka jing im ke bayai syakri ya try haki por baro om tang haki program bangin pendap haki balang jongi ka jing im ke ba syakri ya try haki por baro de hang ni kan ngin mat ya kata ka bor ka dinamis ke bala ong akan ka kitin grik hang ni sapang ni ka bor kebaron kalau ka de ka bor ka ba kenja belai ka bala ban keta ban penkela ban tray borba ladang la long shisha kita ki senran ki bayai shong ki bayai syakri ki bayai mani ki bayai wat ya ka khamat ka chong belai ki bala mat ya ka jing pen kubor badai tak endah bangila mat ya ka jing ke bala pen kubor shisha ngila ban long kita ki briu ki bala ban keta iki weipat lemba ka jing im majongi ka perthai kan kelah ka imlang salang kan kelah hakan du ka jaka ka baki kristan ki don kum kita ki break ki bayasno bat kan ka bor ka baken jablai ki bor jong kan ka perthai ki demla ban job nama ka don ka bor ka baken jablai ka batrai phala la ba jongi gila ban warah ka jing kelah haka imlang salang kari ka perthai kumjo tu bleng kur khu nama kata jika ni jing slok ka jing puson lama ka ni kting ka jong blai ka jing im ka mat ya ka jing pen kopor ka jing im ka ba ko ngu ya ka hukum mutra Jesu pat ka bale ru ya ka hukum mutra Jesu man yai shong man yai pai man slok ba utra jungi man yai up kermen teka bangi yai im ban ya syakri ya u haki por baro ublain kurku ya pilang baro neka bentak ke borom jong u amen inya duai trying ayu ya mekan rat neka bentakan ni ke por kamangi don ban yo ban ya syakor ba ketin ke ba im ngajom ya blai try tu kurku yang ilang baro ki balios ngau lembakan ni ke kelemat ba ketin jom ya blai kan ton ban keren dai ai neka benta jongi la ban long kum taki briu ki balong jing kurku khamtam neka benta ki weipan kumi khun kristan ki ba syakri ya me kerku ablay ya kan jing ke jing slok akan ke por
Baku malakran lembaga kakitin ke baim ke jome kotorai. Bangin mat yai kajim ke bala penkop bor. Kadai bangin yai kongu ngin yai le ika hukum jome ke au blai. Ngin yai syong, ngin yai slok, ngin yai pai, ngin yai snok pat mi kan rat. Haki po barok jong kajim ke jongi. Di hang ta kotorai ngin syam da shisha. Baka bor ke jome ablai. Kayai hiar hangi ngin abalong kita ki kon kristan. Ki balong kajing tak kabor ban pengela. Iki wepat bakin tip bat ngej. Hame uturai jungi uji sukres. Ublay ba emba ublay uba shisha. Kerkukan rat akan kapor ke pengilai banyak slok lembak tin ke jome ablay. Kalau ngajing kerku ne ke benta jungi lang baro. So ngajing dua ke jungi kan rat. Maaf iki pop ki bangi pensusi ke man je ke jong me. Kertang uji sungi dami pan. Benta shui bom jukot ru. Amen.